Ka KSU Maulai Kanton Masar Unit hakan riu terik leber aharja arpoi kalayo penha perdano ya kalid Lurshai Nyota Memorial Cricket Tournament Maulai Intadong. Hakan ni kejiri akai baru ki team ki bone shimbenta ki long khat pratali. Ki team ki belapoi ka final ki long ka United Cricket Club Persha ek Nyotram. Haka jia kun hapreng kita ki team ila poi suka jia khai hakabana kliang ki empire kila hak bandrai ke super over ya ka balatit ningkong dak Nyotrap bad naki shi over ka Nyotrap kala bo thong khat pra run banjab bad habawan ban be ya ka thong United klatit tang riu run bad kala sha rem no ha ka Nyotrap da khat wei run Kalado ha ka nigasi kala yora ka song pisa ka bakhatsan hajar tingkar ringkat ka trophy bar ka United Cricket Club ka bawan baar kala yora ka song pisa ka bashipo hajar tingkar ringkat bar ka trophy Hakate kasi kala donru ke jingsam ki khusnam kerpang ki bakintu be ka best discipline bala yo ka seng samla molai selai karya ya ka man of the match la yo do irin tathyang na Nyotrap Sports Club bar ya ka man of the series la yo do B Deloy na ka United Cricket Club La penha perdai ka ni ka tournament na ka penha be ka lama jo ka seng do samla Donald V Thaba General Secretary jo ka KSU sengkami ubralong ko mukong san ha ka ni ka singi ha ka te ka si lawan pinchngai langru di kinang yalam ka shnong jo ka shnong maulai kan tan masar seng long kme seng samla maulai kan tan masar kinang yalam ka KSU sengkami kinang yalam ka KSU maulai circle bar kinong ket kam ba pher na ki unit ki ba ha po ka jeli tre kam jo ka KSU maulai circle bana ki circle ba marjan jo ka KSU kuma chipan kan mawe ka ni ka tournament ban pensa na mi ba Lurshai Nyota bam kwa dwar blay la play pada ka khalai tri urum phang aja arpoi do ba process ti saukmi MLA ka maulai baru balong ru chief whip jong kaliang persha ka cricket hi hapori India ka ai ka jing mentoi ka babun ba hagi babun kiliang ngidon hang ni ka Meghalaya Cricket Association andrai na kaliang ni ka association ba ka cricket ru ngimsem lai ba kandan kanu ka jing le publicity le ni kata ka jing penai mensiam haban kentiu ya ka jing le kai cricket hapo ka jela Meghalaya kembolong haki wipat ki jela hapo ritor delor ni kanong rim ba ngakentu nadu ka sorkar hadu ka Meghalaya Cricket Association bagi di ban simkhia ba bagi di ban pelong di tournaments hakaleng gi kendong syarat omtang hapo sor selong rewat ban lech selong kendong ru namar ki bun ba ki khna ki badan ka sap ka phong hakan ni jing ilakai bat kan lo ban ai kita ki mau jingking bakin kiu maki sekita ki clear lum jong kanam badakan ni jing penyat jong ka KSU Kanton Masar unit ya kan ni cricket nga Suatu syai baka kidan ke jingang nut ban kenti begini ke jingil kai ban penrung ya kan ke jingil kai hapok ke beri Nyotram ban ngakwa aswa ban penkut ya kan ke jingkran ke jonga baborok kitu ki teams ki beishim bentah kan ke jingil kai ba pinlet ba pinpen sapriang ya kan ke kubor ba pinpen snow saborok ki pardok parasnam baga cricket kamde ke jingil kai jong dikhar ndre ke jingil kai jong borok ki beri hong ni property bat kan sapoi ke por lada ngigum ke jamin ring sim khia ke ni ke jingil kai ba borok kinong mi khmat apo ke Meghalaya kindei bet ki pardok parasnam ke jongi balesi hakawi ke sngi wat apo ke national team jong ke India ru in sadan ki kasi ki ban yo bandrung banyele kai haki world cup sebat kumta terter